Ka khana jong kane ka film ka de shapang uway ubreu ubala don lok Andre ula poi itnat samla ya ka wei ka breu ka bala armet. Ka kerteng jong kane ka film ka de A Walk in the Clouds. Hello guys, welcome back to KBM Review. Kani ka khana kala sedang house nem khat khandai spa sa posan hadin jong ka thmaba ka ba ha ka por bagi soldiers kidang yawan pai shala ki jong ki ye bar haba ka jhat jong ki kala poi ha dogs ki lok jong ki soldiers baro ki bala ya shong kurim ki lawan shaw ya la ujong lok nakta hadin kata nilayo i hang ni ya uwei ubreu ba kerteng pol badu porlok ujong ula keli ya hatu menangkan mau ya kadur jong kelok ke jong me une uparlok ula keli ya upol kumta namarba marsendap ya tho hakasni ka babut hi upol ula hab an lek no syakat maba ba haba kila ya poi ha dogs upol uyo i ba barok kilawan man pick up ya la ujong lok andai ka lok jong upol ka peti kam syam lawan man pick up yu bat ka yin jong ka don sa San Francisco haba upol ula poi ha yeng ula keli ya ka peti balai piklamon shaw ya ngana dogs ka peti ka ong bakam tip bo unwan andai upol uju tho shiti shaka man la kasngi andai hadin ka to ka nesngi ka peti kamju pule shu ya ki shiti ki jong bat ya kita ki shiti ki baka klam pule kala shupu hapo ka wei ka sendo upol ula sngo diaw ya kane ka jingle jok ka peti andai ula penjai ya lade namar ba ukwa ban ya ipsuk bat ka lok ka jong bat ulah kwa ro ban wan ra ya ka jing kala ha ka jing ya de ka jong ki sing tengah ka peti ka ong ya upol bo un teng biang ya ka kam di coklat ka jong upol ro ulah kongo ya ka jing ong jongka bat ha ka sngi ka babut hi ulah mi no na layeng ban lek sa Sacramento syaka jaka ka ba udan ka bat hang ne upol umpoi perkat bakane ka train ka kala ya ka jing im ka jong ha ka por bo upol ulah sedang ya ka journey ka jong ula ya kendu ya kawai ka kentai ka bakarteng ka Victoria ka badai ka graduate student bat ka bawan na ka American Mexican family andrei ha kata hi ka por la sange kansan ka train bat upol ula hap halor jong ka Victoria bat kilakum ya exchange ki tickets ki jongki upol uang sorry bat ulamut ban le shong no hasit la jong andrei ka Victoria kala pri no ha kata ka army uniform ka jong hadin kata upol ula hiar no habala poi ha kawai ka station bat ulah syong no na ka bos ke Victoria ru kala don lang hakata ka cu hi ka bos upol ulah kemen palat ban yui ya ke Victoria hangta bat ke Victoria ru ka kemen palat haba ka yui ya upol hangta hadin kata haba ka ne ka bos kala sedang ban yai lawan kiu arngut kirim kai hangta bat kila sedang ban pendik ya ke Victoria andre upol ulah ajing seneng ya ki baro arngut da ka basyo ki hadin kata kila syak penhiar no baro laingut na kata ka bos upol umpat poi sa Sacramento bat ulah ya kendu ya kum kini kijak jing hakalenti ya ka jong na kata ka daw ulah rai ban shu ya no na ka kijak hadu banda poi sa Sacramento andai haba ulah ya kum bakat to ka nemita ulah yo i ya ka Victoria hasurok bakadang ya upol ulah keli ya ka balai pia jia ayu ka Victoria ka ong yu bakala armet na profesor ujongka andai ne profesor utre ban ya syampanka ka family ka jongka ka de ka traditional family bat lada kali pai she yeng klem ulok ukpa jongka unsa peniap sendon ya ka andai upol pentingan ya ka ka baok ide ipapa jongpi ngangej ba insong thu be ya ka problem ka jongpi andai ka Victoria kam sola ban pediam bakan long ta namar ba kane ka de ka serious situation nak banta ka jongka ha kata hi ka por upol ula ai ka wei ka idea ya ka baun ak kumba ude ulok jongka bat unde lang bat ka shayem unsa hing jongka shimiet bat hakawai pat kasngi unsa shupet tu no nakta nang makin kenok sniu yu bat kin kedup no ya ka Victoria habakis ngos bat suki barok kin saya long normal lun uong hadin katapat hiyat no kalenti lejong ngarungan saya no da kalenti lejong nengkong ka Victoria kam menjur ya kane ka idea jong pol andai habaka pej ya kane ka situation kala syukongo la kongo kala panma pro na upol nambar de na kadao jongkahi ula mat ya kini kijing bat kala ong ru thank you na kabanta ka jing yarap ka joku bat baro arngon kila ya yaj ban lej ying jongka Victoria ka ying jongka Victoria ka don hanapa veli ukpa jongka udon ka wei ka vineyard ka bahe ha aswa bakin ya rung no sa po yeng
Upol ula say seti na po ka chocolate box ka jong u bat ula ai ka way ka Victoria bat ka way pat ula deng ngelade nang bakinom sya suspek ha ki bahayi ki jongka bat haba kila rung hayek kumba ka Victoria kala deb ya tu lupa ba ukpa jongka ulong shisha upa straight hadu kata kata ula tim ula tela ya ka Victoria bakala yo breu klem da ya tu shwa hayek ukpa jongka ukerteng u Alberto uong ya ka Victoria bakala perleh ran ya ki miki kpa bat ya ki bahayi ngasem baro bat haba kila ya tip ba upol ude unong ti coklat baro kila lengok lun namar baka status jong upol kam ya hapshu batang kendiat ro bat ka status jong ka family ka Victoria andai upa ye jong ka Victoria udon patrio ula pediang burom ya upol bat ula maru ya coklat jong udap da ka jingkemen hadin ba ula dep pam ya uni coklat menta baro shiying kila ya shong kroi ban ya bam jamie hakata kapor u Alberto ula keli jingkeli ya upol bat ka Victoria bat kini arngot kila jubab tik-tik ya ki jingkeli ki jong u Alberto ula keli ya upol baka family ka jong u ka don syae upol u ong ba ude u kunswa u Alberto ula ong biang ba u kwa ban penia tho ya ka Victoria bat u nong Mexico u ba wan na ka long ying ka babet ka babia u Alberto ula insal ya upol hadu ba upol u hab ban yang no nang ta klem da bam dinar shu upol u don ro sakawai ka problem ni teng ujukan mau ya ki jingjia ki barem ki bala jia ha ka portma ban ulong leng ab ha ka mensien wat haba ula persyang ban klet ro la ban klet ya kita ki jingkan mau ki pelong ya u ba un sko marwai ba ha ka ne ka pertai haba upol ula me jendat ban ula wan pet sabat ka Victoria ro kalawan put na dien jong bat kala ong ya u ba dei ban don jing sko ya ki jingkran jong pau jongka upol u ong balada de mo u ha ka jakka jong pa jongka wat ma uru unlek kumju he ula ban sko thu ya ka feelings jong pa jongka na kata ka daw upol sko ya ki jingkran jong Alberto ha ka por mie haba upol ula siang jing tia bat tia hamada u Alberto ula wan sa kamera jongki ban wish good night ki andre haswa ban wan rung u Alberto hangta upol ula don lang bat ka Victoria halor tia ban pen i baki ade si tengah andre u Alberto ula yo i ya ka jaj siang tia hamada tangba ula lej no nang ta klem na kren issue hakata ka ju he kamir haba kini ki sok wine kila stang ban sok tha na ka daw bala jur palat ka jingkriak ki bahing jong ka Victoria kila sluding ha keleng saudong kata ka kper ban pensai ye kini ki dim sok wine hakum kene ka por upol bat ka Victoria kila don feelings iwe ya iwe andre haba kila perkhat bha ya ka situation ka jongki kila shu ignore no ya kata ka feelings ka jongki haka next day haba upol ula kre ban mi no na ying jong ka Victoria kumba kila dep ya plan upa ye jong ka udon petro ula ya kren bar upol ula ya tu ya u shapang ki jingthong traditional ki jongki la don ru uwe udieng ubala yaw bat ubala rim ha ta udon petro u ya tu ya upol shapang une udieng uong ba une udieng ulong umu play ya ki de une udieng ubala pencerngam bat ubala penpu penpieng ya kane ka valley upen bor ya upol ban sak sa shismi bo un yo ban yarap kam yaki upol ru umla ban kentai ya kasi kerpat jong don kumta ula menjur ban sak yang hanta hadian kata haba ka Victoria kala yo i ya upol kala dap da kasi kemen ka bamla ban patai shu haba upol ula yarap ban ke ya usok wain rengkat bat ka Victoria bat ki bahi ngasem ka jongka usngo kemen bat sko hun ba ka mensiang usngo tenat ban ya don lang bat ki ban khet ya uta uso bat ban sna wine kat kum kat culture ka jokki kata kari ka sngi ka bakmentam ha ka jing im jong pol bat kat ba kidang ya shed wine na uta uso pol bat ka Victoria kila ya long close ba bat kila ya pliu jing it iwe hangta da ka ba ya kes hadian kata upol ula pla ya ka jing it ka jong u ya ka Victoria tamba u ya tu umlong free show na marba ula don long hadian kata upol ula rai ban lej no nangta Andrei uyo iba ka Victoria kala sukpo namar pa kala de ka por jong ka pregnancy pain na kata ka daw upol uperkat ban apswa hangta sakatu kat ne por ka Victoria ka keli ya u la ula na am ban syong ban sam ka jiu nom hakane ka jakka Andrei upol umla ban ai jubab ya kata ka jing keli ka jokka bat hakane ka klip man upol usgo long helpless pa hadian kata upol ula yania ban u Alberto na ka daw jong ka Victoria namar ba u Alberto usno kumba upol u penjengai ya u
na ka Victoria. Hadin balakut kata kajingyannya, haba upol ula krek ban lek no, udon Petrio ula paap shua yu bakin yok ban yadi brandilang. Bat ukeliru ya upol, baka Victoria kalong important hadukan no na kabenta ka jamu. Hadin kata, upol ula pediang ya kajing ai jimpun jong udon Petrio, bat ula lek syaying jong ka Victoria, na ka berwai bat ten gitar artan. Andai na kadau baka Victoria kamsyam nami syapar. Upol ula snosi bat ula lek no namta. Bat hang ne ula snow kun sweat hai lade. Bat haka sngi ka babut, haba upol ula ya kendu ya ka Victoria, haka jingrakhe ya ka Harvest Festival. U Alberto ula pendapat pa ya ka jing yathok song kurim jong upol bat ka Victoria. Bat u ongru baki dei ban yathok don burom sasisien, haka por padang rakhe ya ka Harvest Festival he. Hadin bala yo snow ya ka ne ka jing pendapat pa. Upol ula perkat ban yathu hok ya ka jing sisha ya u Alberto. Handai ka Victoria kala khang yu ban le kumta. Bat kala ya thui ya kajing sisha hakmat di bahayang parok. Ukpa jongka ula pintar lab haba ula tip ya kajing sisha bat ula lek no nangta. Hakane kasin ni yoi kumba kajing yadai kajongki kala kun no. Upol bat ka Victoria kila ya prano la kajong. Bat u Alberto ru udom bat usnosi bha ya kine baro argot. Upol ula lek pai no shalayeng sha San Francisco. Anda la poi hayeng ulap baka peti kadang ya tiak bat uwei bat usenrang. Kapeti ka ong ya upol bakala mut hi ban yathu ya u shapang kane ka ong ru ya u bakala dep file annulment ban perkut ya kajing ya tho song kurim ka jongka ban upol kat kum ka an upol u klem kran a issue u shim ya kata ka annulment papers ban u lek no namta handai kapeti ka smosen a ya u namarba kala shet kala ya u na kata ka daw kala pan mapru na u upol u klem dom klem smosi u lek no nangta da ka bajai u klem dom ya kajing le jong kapeti namarba ukumen palat namarba mauru ula kwahi ban yalai san shieng no bat kapeti hadin kata upol uklem pechu shane shatai ula lej bej shanawa valley shaying jong ka Victoria pandal apoi hangta ushemba u Alberto usnosi palat ya ka Victoria bat udom ya upol uong mewan le yu pat shane menta upol uong ba uit palat ya ka Victoria bat menta uklem ya shongshu bat kalok u Alberto uong ya u Betip em baka armet menta bat itu ikun ibakapun imdei name wat lakata rume ong ba mei yaka habala yo snow ya kajing ya tainia jong kini arngot barok ki bahaying asem kila ya wan lut hangta ha kata hi kapor u Alberto ula shim ya kawai ka lantern bat ula kawang ya upol handrai omsham lade ya upol kata ka lantern kala lej hapan ban ha ding so wan bat la kem ding hangta upol rengkat bat ki bahaying jong ka Victoria kila persyang ban pelip ya kata ka ding handrai na kadau baka ding kala kelang palat kala bamdu ya kata ka valley hadu banda kala de pelot u Alberto bat paro ki bahaying asem ki jong u kila ya snosi palat bat kila snodu mensien handrai upol ulawan ra ya uta uding tradisional ujongki ya uba ulang put nadu tenrai rengkat bat ki thie bat ula ai ha u Alberto ula cek bat uong ba une uding udang im menta ha kata kapor barok kila ya kemen bat kila don jingkermen biang long kumba kila yo biang ya kajing im kajongki u Alberto ula long emotional bat ula panbab na barok ula menjuru bat peniathok no ya upol bat ka Victoria bat tang hadien katu kan ne benai kani ka valley kala phu la phieng biang da ki dieng so wan upol ula shongsuk bat ka Victoria bat kani ka film ru kala kunno hang ne he te parlok kani ka khana jong ka film A Walk in the Clouds isngo kumno ya kane ka explanation sngo bha ban yathu ha ka comment section bat lada pi internet ya kane ka video sngo bha ban like ya ka subscribe ya ka channel bat wanam klet ban yon ya bell icon. Thanks for watching this video. Shen hingin saya Shambia ha ka wei pat ka video ka ban thamai ka ban tham internet shushu. Kublai shibun, goodbye.